Kane kedeka story jong kane ke long yeng kakmi ukpa uwe ukon bat kawe ke kon kenthe ke badang rit hakawe ke sngi une ukpa ulayalam yela ujong ukon syaka keper ban lakmi ya kakmi ke badang tre bat ke badang penkho ya ki jhor hakata ke keper tekad bakne barok langut sikpa sikmi bat sikon kidang ya kren sipang kita ke jhor ke badon hakata ke keper hakata ke por layam no itai konlung ibadon hakayeng teuneu hamen uloong yela kakmi bat kupa ap ngan lech pej manga ya ipara jonga te hakata kapor uneu kupa uloong ya kata kakmi ngidon bok shisha bangi yo ya ukon ubat tips ngi tekat bau neu hamen udang lech pej ya itai para jongu ibadang yam hakata ka jingthia uneu kupa ulok kedub ya kene kakmi bat uloong ngadon bok bat ngadap daga jingkemen bangadon ya kayeng kasem kumapi bad ulong ro ya kata kalok jongu kei ka bapi kwa bangan yarap ya pi menta kasngi te kani kalok jongu kalong ngadon kam bangan ai ya kini ki jhor te kumta ulashim ya kita kikiu bad ula phet bad ula mare ban lech tong ya kata ko na syatrai jong kita kilom kat bama kapat kadang penkho ya kita ki jhor te kat bau ne hammen udang penkup janya ini para jongu hakata kapor ini para jongu ilayam kham jam tat hadok bakakmi kaliok sngo bat kala eno ya kata jing trei jongka bat kala lej ban khmi ya kita ki khon jongka ki badan hapo yeng kat bau gat pat udang ap phera ya kata yeng jongki te kat bau ne kupa udang tong hakata kapung ka badan chatrai jong kita kilom kane ka kmiro kala rung hapo yeng bat kala ong ani ka khret shisha hang ne hapo yeng te kala sim ya itai khonlung bat kala pensa ye daki jany bat kala kan oi ro ye hakajok kapor te kat bakadang kan oi ye itai khonlung hang ta kala yo sngo ya kajing sawa badan mano re mano baya syok bat yadat habar ka yeng jongki te hang ta kala yo ya kasnam kabala play hakayeng jongki te hakata kapor maka bat tau khon jongka kiladap daga jing syapteng bat hakata ka johi kapor kala sim ya itai khonlung kala sab bat kala spany bat kala bore hakawe ketliu kabadan hakayeng jongki bat kala bat yaw niu khon jongka bat kila mare ban phet no na kata kayeng te kata ka joi kapor lawan no niu nong shon te ula bat yaki bat hangta kim don chaka sho ban phet te habaw niu nong shon ula bat yaki ula kali ya kata ka kemi shano ulok jongpha kat ba maka pat haka jingteng kamnang jubab show rom yaw taw nong shon te uneu nong shon ula kali sikali yaka shano ulok jongpha henre makapat kam tre ban jubab te kum taw uneu nong shon ula tor kham hajan jongki barah kata ka johi kapor uneu khna ula ya khmat bad ula pen i ya kasany bat kadak kabau kupa jongu ula juhi kayu habaki train bat kia praktis lang te hang taw nong shon long ade melanang yakane na ukpa jong memo te kumta taw nong shon lo say kakti ulamut ban kata yaw ne khna te hakata kapor kata ka kmi kala penya nyo ya kakti jong ukhon jongka bar kata ka jingle jongka kala pen bitar yaw ne nong shon namar ba yo ban kata ya kakti jong taw khna te kumta uneu nong shon ulong ya kata ka kmi kam pher bat kam lele ladangam yo ban kata ya kakti ukhon jongpha barha kata kapor ulale ya kita kisan jong u bar la penmi ya kata kabor jadu jong u na kita kiti jong u bad daga jing bitar ulakmi bar la pej ya kine kisikimi bat kisikon te uneu kupapat kat bau dang tong na kata kapung ba umud ban ra sayeng ha kata kapor ulio sngo ya jing parta bat ka jing yam jong kata kalok jong u ha kata ka jau kapor ula bret ya kata bar ula mare salayeng te ula mare daka jingkerke baru la perkhat tip ka ka bajia ya ka lok bad ya ki khon jong u te andau la poi hakayeng ulio i bau gad jong u ula syak penyap no te habau la pej ulio i ya ka ka bale te anda habau la lek kam hajan ulio i penban badai ka lok bad u khon jong u te andau la poi hajan ulio i bakalok jong u bad u khon jong u kila kala mau tha namar bau taw nong shon ula pakala mau tha yaki te hangta uneu briu la dap daga jing sngosi bad ula yam rangba hangta
te kumta une kupa umla ban le e ro em na kabenta ka lok bad ukhon jong u te kumta le yam sngosi bad la perta hangta da ka jing bitar namar ka jing sngosi baula do no yala ka lok bad yala ki khon jong u te haba kita ginong shon kilyo sngo yu baula perta kumta kilawan phai biang namar ka daw baki wan chakataka jakaro kalong baki kwa ban penyap yu namar ba udai uta warrior lani utau riu kraw ubapau nambha bat ki kwa ban pendo jaj yu bat yakayeng kasem jong u barok kawai te kadaw bakini kinong shon ki kwa ban penyap yau neu briu bat ban pendo jaj yakayeng kasem jong u kalong namar ba udai riu kraw bat u riu bapau nambha hakata kari bat kata kahima te haden ba ula penyap lut yakita kisipai jong kita kinong shon jong u hakabakado uliyok ban yakendo yau tau briu ba bisni ban ba anod yu bad ukwaro ban pendo jaj yu bad yakayeng kasem jong u barok kawai Henry uneu nong shon tipat bakadang don ka khon kan thei jong neu briu kabaka kami jong ka kalabure yaka hakata kayeng kabanlong kanong hier pateng yau neu briu bad yakayeng kasem jong u te hakabakado kine baro arngut kiliapen ibor pararang ba bad hakabakado uneu briu ula job no yau neu nong shon jong u bad ula penyap no yu te kum ta perlok kani ka story kala poi no syakabakut bad ka jing hikai yanga bad ya phi na kani ka jing thok khana kalong ka e ka bam manga bad ma phi ka bangi yo ban im suk im san menta kalong bad ka dero daka snam daka jing len la de bad daka jing yap jong kita ki manshwa kilong shwa jongi ka ba ki len la de nakabenta ka jing suk jonga bad jong phi tikum ta perlok bangiro ngim dai ban im tang nakabenta ya la de Henry ngi dai ban im nakabenta ka jing suk jong kita ki banwan la shai la shisni haden jongi te tangkum ta perlok khoblai sibon ba phel page kani ka video ngangai ba pheliok kendiat ki jing kai nakani ka jing thok khana te sngoba perlok wat klet ban like bat subscribe ya kani ka channel ngini kendo pat hakawe ka video khoblai sibon